ngeu bha map yanga ngam la shuh bandon ryngkat bat phi balai momei nakai kadau ime imhun ya phi namarba ngi apher kaniam ngam tip shuh kumno ban ong bat kumno ban jubab ngakermen ba ublai hi bastat batip un sepen ya kenduk biang engi hakawai pat kasngi marwe ngayam ngapat ka dono hababa i api ngakenma ngam lasyo tu balai kumne kaja ang namarkan yang hiham jingai nanga